check ka khubor ha kane ka por ka dei ym long ban phong tupia. Haleluya. Te balei pat phi phong shan? Ngan kylli bak ma nga. Mano ba ong ïa phi ym long ban phong tupia? Don na pdeng jong phi ki bym nang ban jubab mano ba ong. Phi shu ong ka Baibl ka ong. Lada nga kylli haei ka Baibl ka ong, phi ong tip, ym kynmaw re tang ba ka ong hi ha ka Testament, ha ka Testament barim. Don kiba ong em ha ka Testament bathymmai. Lada nga ong phi haei, bun na pdeng jong phi kiba dom ïa nga ba phi ïohi ba nga phong tupia. Bad lada nga kylli phi mano ba ong, phim lah ban jubab. Haei ka lynnong, haei ka dkhot, haei ka shithi lane haei ka kitab. Mano ba ong, u nongïathuhlypa lane u apostol, mano ba ong? Phin shu ong tip, ym ïohsngew re tang ba ju ong pastor na jrong pulpit. Kane long ka jingshisha ba kiba bun ki thut. Ym namar ba ki pule Baibl, ym namar ba ki nang bha, ym namar ba ki kohnguh ïa U Blei. Hynrei namar ba ki ïohi ba kiwei kim kohnguh ïa U Blei. Ki klet ban peit sha lade, ki ïohi tang ïa ki jingduna jong kiwei. Kata ka dei kaba ma. Ngan ïathuh phi mano ba ong, dei u apostol Paul. Ha ka shithi sha ki nong Korinth ka lynnong ba 11. U dei u apostol Paul ba ong, haba u briew u duwai lane ïathuhlypa, um dei ban phong tupia, um dei ban, to ngan pule, um dei ban phong tupia. Ka khlem ong phong tupia. Ngan pyni phi. Ka lynnong ba 11, shithi sha ki nong Korinth. Ka dkhot kaba 4, u briew baroh uba duwai lane uba ïathuhlypa bad ka jingspong ha la ka khlieh, u pynjah burom noh ïa kata ka khlieh jong u. Jingspong. Jingspong mo. Peit sa ka Baibl jong ngi ka ong kumno. Ka ong lada u briew u duwai lane ïathuhlypa bad ka jingspong. Te ngam dei jingspong ne peit, tupri. No. Sngap bha nai pat ong ei ei, namar pat dep hikai. Ha ka Ha ka kitab Exodus ka lynnong ba 28. Ka ong, ha ka jingshisha ka long kumne. U Blei u ong ïa u Moses ba un ong ïa u, ba un batai ma u kumno u rangbah lyngdoh u dei ban phong ïa ki jaiñ kup jong u naduh khlieh haduh kjat. Haba u ïakren bad U Blei, haba u duwai, haba u leh niam leh rukom. Kaei kaba u rangbah lyngdoh u dei, kaei ka riam jong u naduh khlieh haduh kjat. Kawei na ka riam jong u ka dei ka jingspong. Hut. Kawei na ka jingriam jong u ka dei ka jingspong. Nga khlem, ngan hap wad ïa kata ka dkhot khnang ban pynngeit ïa phi. Ngin pule ïa ka Exodus ka lynnong kaba 28. Te lada nga bakla, ngan hap pan map ïa phi ïa ka lynnong, ïa ka dkhot namar ba ïoh lehse kam dei. Te lada ka dei, te da bang. Ka lynnong kaba 28. Yes, ka dkhot kaba 35. Okay. O, ka dkhot kaba 30. Kumno to, ka 30. 37, dkhot 37. Ka kren. Bad men buh, okay, to. Lada phi kwah ban, ka dkhot 37. Ka dei kaba batai shaphang ka jing, kaba ong ba, kaba kren shaphang ka jingspong jong u lyngdoh. So dei U Blei ba ong ïa u Moses ba u lyngdoh u dei ban phong tupia. Ha ka kitab barim, lada um phong tupia, U Blei um ïohsngew ïa u ba u duwai. Bad ka long ka burom ïa u lyngdoh ban duwai bad ka jingspong. Lada khlem jingspong, ka mut U Blei um ïohsngew ka jingduwai jong u. Ha ka Testament thymmai pat lada duwai da ka jingspong ka long kaba lehraiñ ïa ka khlieh jong uba duwai. Na kata ka daw ngi ïoh ïa kane ka idea ba ym long ban phong tupia sha ïingmane. Namar ba ong u Apostol Paul. Te ba ong pat u Moses, ïa ka riam jong u lyngdoh pat kumno? Lada um phong jaiñ spong, U Blei um ïohsngew jingduwai jong u. U leh khlem akor. Phin ong kumno ïa uto? Phin ong, kaba suk eh phin ong ka dei, mynta te la dei ka Testament bathymmai te. Kaba mut phi mut ban ong kumne, ngi klet ïa ka Testament barim. Tip ym ka. Tip dei te. Sngewbha batai. To ïang, te bha to ong ïang sngewbha. Ha ka, to mynta. Lada ngi pule ïa ka dkhot kaba 6. Namar kata lada ka kynthei kan tap moh, sngewbha. U shynrang u dei, haba u duwai u dei ban law ïa ka tupia, haba u ïathuhlypa u dei ban law ïa ka tupia. Ka kynthei haba ka duwai ka dei ban leh kumno? Ka dei ban tap moh ïa la ka khlieh. Hynrei ka dkhot ba 6 ka ong, lada kam tap moh, to kan khap noh ruh ïa la u shñiuh. Lada ka kynthei kam tap moh ïa ka khlieh haba ka duwai, te bha u ah shñiuh. Bha ban khie lyndum. Kata ka dei ka jingong jong ka Baibl phareng. Bha ba khap ïa u shñiuh jong ka kum u shynrang. Kaba mut long hi ban khap shñiuh kum u shynrang. Lada ka jaituh ban buh ïa ka jaiñ ha khlieh jong ka, ban tap moh ïa ka khlieh jong ka, u Paul u ong bha ban khap ïa u shñiuh. Kam kut tang kata. Te, to kan khap noh ïa la u shñiuh, hynrei lada ka long kaba lehraiñ ïa ka kynthei ban khap ïa u shñiuh lane ban khie lyndum, te to kan tap moh kein. Lada swei phi buh that ha khlieh manda duwai, te ah dei ah shñiuh bad shap, ong u Paul, kam te. Te lada sñiaw sarom phi ah shñiuh khie lyndum, te tap moh shi khlieh. Ho, kaba mut ka dei kane. Ka kynthei ka lah ban khap shñiuh shynrang. Ka lah ban khie ruh. Tang ba lada ka lehraiñ, te bha ban tap moh. Kata ka dei jingong jong u Paul, kata ka dei jingong jong ka Baibl. Ka dkhot ba 10. Namar kata ka dei kein ka kynthei ba kan ïoh ka dak ka jingshah synshar ha ka khlieh jong ka namar ki angel. Lada phi pule phim sngewthuh sngewthaw kumno ïa kane. Ka kynthei ka dei ban tap moh ka khlieh jong ka namar ki angel. Ha? Namar ki angel. Mate, namar ki angel te ka dei ka kynthei ban tap moh. Te namar ki angel ïa ki shynrang ban. Te ngan batai phi kumno ïa u. Namar ha ka por ba u Paul thoh kine, kine ki briew ki tip. Kumno ïa u Paul ba u ong namar ki angel. Namar ki tip ba ki angel ki tap moh ïa la ka khlieh, ki tap moh ïa ka khmat jong ki. Wat ka Testament Barim ki kherub, uba wei na kane ka liang, wei na kane ka liang, ki tap moh ïa la ka khmat jong ki. Haba ki phai sha ka, bad ki phai sha ka synduk ka jutang. Kita kim dei ki angel ba sha, ki dei tang ka dur ba la oh shrong. Bad ki sngewthuh mo ïa u. Te ki kynthei ruh ki dei ban leh kumta, namar ki angel ruh ki long kumta. Kata ka dei jingmut ba u Paul u ong. Hynrei kata kam dei ka khubor ha kane ka por. To. Mynta ngan kylli, ngi la dep ïa peit ha ka Exodus, ha ka Testament Barim, lada une u nongleh niam u dei ban phong dopia, u dei ban phong ïa ka jingspong, khnang ba U Blei, khnang ba un i khain, un i shynrang de. Khnang ba U Blei un ïohsngew ïa ka jingduwai, ïa ka jingleh niam, ka jingleh rukom jong ka Testament Barim. Bad ym tang kata, u Jiw baroh u dei ba phong dopia. Lada u don ha jingïaseng lane um don ha jingïaseng, ka dustur jong u Jiw ka long u shynrang briew u dei ban phong dopia. Hello. Haba ki long jingïaseng ki phong dopia, haba ki duwai ki phong dopia. Wat la kaba ki duwai ha kato ka Wailing Wall, kato ka kynroh kaba ki da ïam, ki ap ïa u Messiah, baroh ki phong dopia. Hello. Bad u Paul u dei u Jiw. Ba na don pdeng jong phi kiba pyrkhat lehse namar ngi dei Khasi, phi tip, ki Khasi ki sngewbang ban ïeh shñiuh kynthei. Kata ka dei ka rukom ngeit jong ngi dustur, uba bha, bad ngi ïeit bha ïa u shñiuh, ki kynthei ki ïeit bha ïa u shñiuh, namar kata ka dei ka dustur jong ngi ba ngi burom bha ïa u shñiuh, bad ka, lada jrong shñiuh ka mut ka burom jong ka ruh ka dei kaba kumta. U shynrang pat lada u ïeh shñiuh, ka long kaba jah burom ïa u. Kata ka dei ka dustur jong ngi, te bad khyndiat khyndiat ngi ïoh ïa kane ka dustur na ka Baibl ruh. Naba u Paul u ong kumta, so kam long ïa ngi ba ngi ïeh shñiuh. Ki Jiw. Ki Jiw. Wat haduh mynta. Phi peit film Jisu, Jisu dei ba jrong shñiuh. Peit film Jisu, Jisu dei ba jrong shñiuh. Te ka mon ong ba katu. Khlem akor Jisu de, ïeh shñiuh u. Ym dei tang kata. Samson, u pli Samson. Samson dei u briew ïeh shñiuh. U dei u briew ba jrong shñiuh. Bad U Blei u ong ïa u Manoah. U Manoah dei u kpa jong Samson. Mem dei ban khap ïa u shñiuh jong une u khun, u Samson, namar un long u Nasar jong nga, mynta ka kyrteng jong nga, ngan pyndonkam ïa u bad u long u nongsynshar ïa ka jaitbynriew Israel. Te u long u briew u la pynkyrpang, na kata ruh la khot ïa u Nazarite. Nazarite ka mut u ba la pynkyrpang sha U Trai. So ka kyrteng Nazareth ka dei, ka jingmut jong ka ka long ba la pynkyrpang sha U Trai. Ba la pynkyrpang. Hei. U na u Samson dei ba jrong shñiuh. Ym long ban khap shñiuh. Ngi baroh ngi tip ïa kata. Ym don ba lah ban khap ïa u shñiuh jong u, wat ka kmie kpa ym lah ban khap. Ka Delilah u khap ïa u shñiuh jong u, u shñiuh u Samson. Nga mut ong Tarson ne. Tarson la kam te, Tarson la jrong shñiuh ïa u. U Tarson u jrong shñiuh, u Samson u jrong shñiuh. So, U Blei um ïohsngew, lada phi ong, U Blei um ïohsngew trai ka jingduwai jong u, ne ka long kaba lehraiñ ïa u shynrang briew ba un jrong shñiuh. No. U Jisu u jrong shñiuh. To ra kam te ïoh phi shapoh TV. Thei ne te. Am ong nong. Samson. Bad baroh. Ki Jiw ki long kumta. Ehe, u Paul ruh dei, u Paul dei u Jiw. Te ka mon i leh katu. So, ngi pule ïa ka shithi jong ki nong Korinth. Ka dei, kine ki briew kim dei ki, ngam tip, tang ba kyllum hi ki dei ki Greek. Ngan ïathuh phi, ka dustur jong ki nong Rom ka dei haba ki leh niam leh rukom, ym sha U Blei ba im, hynrei sha u blei jong ki hi. lada ki leh niam leh rukom, lait noh na ha kaba ki mane ïa u blei Hercules bad u blei Saturn. Okay, blei Saturn bad u blei Hercules. Lait noh kine ki artylli ki jait blei, ki artylli ki blei. Ka dustur jong ki ka long haba ki leh niam leh rukom ki tap mo ïa ka khlieh. Okay. Ki Jiw ruh ki long kumta. Ki Greek kim long kumta. Oh, sorry. Oh, nga klet em ïa ka, nga mix mari ïa ka history. To, ym lei lei. Ki Jiw ki phong tupia, ki Greek pat, haba ki leh niam leh rukom, kim phong tupia. Ki law ïa ka khlieh jong ki. Bad u Paul u poi ha kane ka, u kren sha kine ki briew, bad ka u Paul u kren sha kine ki Greek, bad u ong kumne ïa ki dkhot ba 14. Hato ka jinglong tynrai hi kam hikai ïa phi, ba lada u shynrang u don u shñiuh ba jrong ka long kaba jah burom ïa u? Men. Peit u Paul u ong hato ka jinglong tynrai kam hikai ïa phi, ba lada u shynrang u jrong shñiuh ka long kaba lehraiñ ïa u? Hello. Dang mynta nga dep ïa kren, ngi dep ïa peit u Jisu hapoh TV u dep jrong shñiuh. Bad ngi ong ari, hallelujah, praise the Lord. U Samson ruh u dep jrong shñiuh, bad ym jok khei u pli. Jok khei ni dkhot. U ïeh shñiuh u ong ri kam kynthai ne. Kam, wa ong ïa ri u ïeh shñiuh kam kynthai, wa to u im hapoh Jowai. Wa to u im hapoh Meghalaya. Don shibun ki briew kiba ka dustur jong ki, ki shynrang ki ïeh shñiuh kum ka kynthei. Don shibun na pyrthei. Ma ngi pat ba pule ka Bible, ngi translate, ngi interpret, ngi batai ka Bible da ka dustur Khasi. Te ym poi de jito, chite u to poi. Na u Paul ong, hato ka dustur kam hikai ïa phi, hato ka jinglong tynrai kam hikai ïa ngi, ba ïa phi ba ka jingïeh shñiuh ka long ba jah burom, jah burom u Samson. Hello? Jah burom u Samson. Jah burom u Jisu. Jah burom ma ïa kito baroh ki Jiw. Ki shynrang briew, kiba ïeh shñiuh. Hello, nga kren ïa phi. Kiba dom ïa nga. Haba phi i ba nga phong tupia, nga kren ïa phi. Namar don ki briew kiba dom, ki bym peit ïa ki video tang namar ba ki ïohi ba nga phong tupia, ngam care. Ngan khuslai leh ïa phi. Nga phong tupia kumne namar ban pynlang ïa u shñiuh jong nga namar ba nga ïeh shñiuh thare. Mynda ani ni te sap tu pri de re, pynïeng ni pynïeng. So, u Paul u ong, hato, mem u hikai, hato ka jinglong tynrai kam hikai ïa phi, ba lada u shynrang u ïeh shñiuh ba jrong ka long kaba jah burom ïa u. Ka dustur, ka jinglong tynrai jong kine ki briew hapoh Korinth. Ka long ba, kim long ban ïeh shñiuh thare. Period, simple, full stop. Ka dustur jong ki, ka dustur jong ki, hangto hapoh Korinth, ka long, ka jinglong tynrai jong ki ka long ba, lada ki ïeh shñiuh, ka long ba jah burom. Ka kynthei pat lada ka khap shñiuh ka long ba jah burom. Hapoh Korinth, ka dei ka dustur. Ngi pat ngi shim ngi shna doctrine ïa kine kiei kiei. Na mynta ngan kylli phi mynne. Lada phi dom ïa nga, ba phi ïohi ïa nga ba nga phong tupia. Ïa kiba dom sa, ki bym dom ngam kren, ïa kiba dom, ïa kiba thut ba nga phong tupia. Ngan kylli phi kane, dei u Paul uba ong ban ym phong tupia, okay? Ba dei u Paul ruh uba ong ba phi, nga kwah ïa phi baroh ba phin kren da ki thylliej. Phi ruh dom ïa nga, ngan kylli phi. Phi ngeit ne em ïa kaba u Paul u ong, phi toh klam thylliej phi, phi dei ban kren thylliej. To, ïa kito ba kren thylliej, shabas, hallelujah. Ïa kito ba kren thylliej. Ïa ki bym kren nga ong, ïa ki bym kren thylliej. Kiba shu bishar ïa nga da ka, tang namar kane tupia. Neibhah kane, te bishar phi nga, wa toh wa u nonghikai khlak, u nonghikai u bym ngeit ïa ka ktien U Blei. Nga kylli ïa phi, phi kren thylliej ne em? Nga kren thylliej, nga ngeit ïa kaba u Paul u ong. To mynta, shu buh mynta. Ïa ki, let's say, believe Presbyterian, but phi ong, namar ka balang jong ngi kam hikai ngi ba dei ban kren thylliej, but don kiba ong ba ka thylliej ki la kut. Ka balang jong ngi don kiba ong kumta ba ki thylliej ki la kut, ki jingïathuhlypa ki la kut, ter ter ha ka por jong ki apostol. Kam kut. Namar ba phim ïakren, so phi ïa batai ba phi ong ka la kut. Kumno shaphang kito kiba kren pat? Namar ngi i kam kut, ki dang ïakren kito. To mynta. Ym dei tang kata, lada ngi dei, lada phi dei Presbyterian, lada phi peit nga phi dei Presbyterian, nga ong namar mynta majority dei Presbyterian shane sha Meghalaya. So, phi dom ïa nga ba phi i phong tupia. Ngan kylli, u Jisu shuwa ba u leit sha ka jingïap, u shim ïa ka debor, u sait kjat ïa ki synran, bad u ong ïa kata kaba nga leh to phi, phin ïaleh. Phi ïaleh ne em, poi ïa mane? Sait kjat ne em? Em. Te u leh dom phi nga u sap tupri ïa. Ma u Jisu u leit sha ka wah Jordan u shah pynbaptis hapoh um. Bad ka jingpynbaptis ka Baibl waroh toh ka hapoh um. Te mem ïa ngam um ite. Te balei phi dom ïa nga ba phong tupia? Now, ym dei tang katu, nga kren sha kyllum ïa kane kawei pat. Shu mynta phi dom ïa nga ba nga phong tupia. Now, ngan kylli phi. Don ki briew kiba ka jingim phrai ne lade. Phrai ka jingim. Tang ba mane ïoh phong tupia tong ka dud. Ki thut ïa nga ba ki i ba nga phong tupia so kim sngap shuh ïa ka khubor. Nam tang ba ïa ka jingim. Dih kiad miet step. Sngi sngi ïaw dih kiad. Tang ba ïoh phong tupia da katu na nongïalap to ko phong tupia ko. Pat chwa je, pat chwa ïa lade se. Ka kiad ka lur bad sngi sngi ïaw tang wat. Ri, manda sngap ïa ka rukom kren jong u Shan de, ka dei kaba best ba tang ba, u phong, sap tupia mo, tang ïa lade pat ka kiad. Sngi sngi ïaw. Ïa lade pat phrai ka jingim. Hangne ruh lait, hangne ruh lait, hangne ruh lait, hangne ruh lait. Tang ba, itu pri na man la jingseng dat. He, da psiah ïa u mane katu. Psiah ïa u mane katu. Te. Ym hoi shraw Blai. Ngan kylli phi une jingkylli. Ym tang sha ki Presbyterian hynrei sha baroh ngan kylli ine iwei jingkylli. Phi bishar phi thut ïa nga ba nga phong tupia. Bishar bha ïa lade. Phi la leh ne em ïa baroh kaba u Paul u ong. Pat ïa ym poi mu leh phi te bishar phi nga te ïa toh pap ïa ba than. Phi i ba nga phong tupia phi dom ïa nga bad ïa lade phim leh ïa kaei kaba ka Baibl ka ong. Naduh, I mean, baroh khoit. Te phi dom ïa nga. Hoi ka re u man ngam ni. Hoi u man ngam ni. Kaei kato kaba u Paul u thoh, kaba u Paul u thoh ka dei ka dustur hangto hapoh Korinth. Full stop. U Paul u dei u Jiw, ïa lade u phong tupia. Ka don kawei ka jingjia ba u Paul u leit hapoh Jerusalem bad ki briew ki dom ïa u Paul ba u ïa leit ïalap kylleng kylleng u ong u hikai ïa ka gospel bad ki mut ba u Paul u kren pyrshah ïa u Moses. Te ki ong kito ki bangeit hapoh Jerusalem ki ong ïa u, "Hey bro, brother Paul," ki ong ïa u brother Paul, ko para. Ki ong ïa u, "Me dei ban khie lyndum ïa ki khlieh. Khnang ban pyni sha kine ki Jiw ba me da sumar hi biang biang ïa ka hukum." Ka don ka por ba ki Jiw ki khie lyndum ïa ki khlieh. Te u Paul u sngew ïahap ïa kata ka idea, te u khie lyndum bapli. So u khie lyndum bapli ma u ruh. Khnang ba ki Jiw kin ym tip ïa u. Kato kam dei na U Blei, kato ka dei ka dustur jong ki Jiw. So u khie lyndum ba un lait na ka shah bom, shah tied. Tang ba bapli, shah bom, shah tied hi pat. So, ka dei ka dustur, ka dei ka, na, lada phi ong ba ym long ban phong tupia, ym long, kumno shaphang kito ki briew kiba, let's say kiba shitom. Kumno shaphang ki briew kiba ki Khristan, kiba don ka jingshitom ha khlieh, ki bym long ban law ïa ka jingspong na khlieh. Kim don hok ban wan rung shi mane. Ki don shibun, ki don ki briew kiba slen ka khlieh bad ki lehraiñ ban, ki sngew lehraiñ bapli ban wan, ban law tupia ha ïing mane. Tang ba ani ïa toh shraw Blai te mo. Te luid dei luid tupri noh. Hapoh ïing mane. Bad ki khynnah ki ong, Ym ju lah tu pia mano mano ju surok dang mynta ka sngi ïa i, lyndum, lyndum. Bapli lehraiñ ïa mane. Don ki briew, don shibun ki briew kumto. Don ki briew kiba shitom, don ki ha ka dkhot met jong ki, don ki kynthei ruh bapli. Kiba don shitom ha ka khlieh jong ki, ki hap ban khie lyndum ha ka khlieh jong ki. Nai pyrkhat tang ïa ngi kiba biang, pyrkhat ïa kito bapli ruh ki bym biang ha pyrthei don shibun. Kiba hap shñiuh namar ba ki don jingshitom. Ym long shuh ïa ki ban wan jingïaseng. Pyrkhat lem sa ïa ki ruh. Ong phi u Blei um sñiaw dei mo ïa bapli to. Da pynïar ïa ki jingmut jingpyrkhat jong ngi. Now, shuwa ba ngan pynkut ngan kylli phi ine i jingkylli. U Blei ïa u te u wit ïa ine i tupri mane. U Blei ïa uta ba wit ïa kane i tupri, ïa kane i tupia. Ine i tupri da wit U Blei. Please. Pyrkhat. Ma wit U Blei ine i tupri te leh da u ong ïa u Aaron da u sap tupri u. Wei ki khon ïa u waroh da u sap tupri mane leh niam ki. Lada toh lada wit U Blei ka. Hello. My goodness. Ngan ïathuh phi. Hapoh Korinth, ki Greek, ki shynrang briew, haba ki leh niam ki leh rukom, ngam pule ba jylliew ïa ka history, ïa ka jong kito ki jaitbynriew. Hynrei nga tip katto katne, ka long kumne, u Paul u leit hangto, bad u, namar u dei u Jiw, u sngewthuh ka mut aïu ka phong tupia. Ka mut aïu ka phong torban, ka mut aïu ka phong jingspong. U sngewthuh ka mut aïu. Ka thew, ka tupia ka kren shaphang ka jingsheptieng ïa U Blei, ka jingsngewburom ïa U Blei, ka jingsheptieng ïa U Blei, bad ban wan sha jan jong u um lah ban wan, bad u wan na kane ka dustur, na kane ka jingngeit Jiw shaphang U Blei, kaba ki ngeit ba u dei u boss, U Blei u dei u boss uba hukum ïa ngi ba ngin leh kumta, uba dawa ïa kane katai, bad man ba ki wan sha u ki dap da ka jingsheptieng. Kita ki dei ki Jiw, ki sheptieng ïa U Blei bad kim lah ban wan sha u, kim lah ban ïoh. Hynrei u Paul u sngewthuh ïa kata, naduh ba u Khrist u wan, u wan ban pyllait luid ïa ki na kine kiei kiei ki jingleh baroh. Mynta u Khrist u la ai ki jinglait luid, bad u Paul u sngewthuh ïa ka dor jong ka tupia. U Paul u sngewthuh ïa ka dor jong ka jaiñ spong. Bad u ong mynta ngim don shuh ka niam ka rukom, ngim don shuh kine kiei kiei ki jingleh ha ka doh. Mynta u Khrist u la pyllait ïa ngi, ngi lah ban mane ïa U Blei ha kano kano ka rukom. Phim donkam ban ïa phong tupia, phim donkam ban ïa loit tupia, phim donkam ban ïa spong, phim donkam ban ym spong. Ka spong ne kam spong, ka tupia ne kam tupia, kam dei ka niam. Te hynrei ba u Paul u thoh ïa kane ka shithi ha ka nong Korinth, ngan ïathuh phi ka subject kam dei ïa ka tupia, ïa ka jingbym dei tupia. Ïa ka spong ne ka bym dei ïa ka jingspong. Ka topic kaba u Paul u kwah u kren ha kaba ïadei bad kane, u kren shaphang ka leadership, ka jinglong nongïalam. Ka jinglong khlieh. U khlieh jong u briew u dei u Khrist, u khlieh jong ka kynthei u dei u briew, u dei u shynrang, jong ka tnga u dei u tnga. So, ka tnga ka burom u tnga, u shynrang briew pat u burom ïa u Khrist uba dei u khlieh jong ka balang. Ka dei shaphang ka leadership, kam don, ka topic kam dei shaphang to i sap tupri phi ïa u mane, to i dam ha ïa u mane. No, kata kam dei kaba ha khmat eh. Kata ka dei tang kaba shu u shim nuksa. Na ka dustur jong ki nong Korinth. Hello. Kam don jingïadei bad ka leh niam leh rukom, I mean, bad ka gospel u Khrist. Kam don jingïadei bad ka gospel u Khrist. Bad ka jingïoh jingpynim ne ka jingduh jingpynim. Kam don jingïadei bad kata. U Paul u kren shaphang ka leadership. So shaphang ka leadership ka dei kawei pat ka subject na kane. Te ngin ym peit ïa kata ha kane ka por. Ka thong jong nga ka dei ba nga hikai shaphang ka tupri. Hor u sap tupri ïa u mane. Nga kynmaw kawei ka por mynta dang kham rit. U don uwei u para ar kmie jong nga ngi ba lada u ïohi kane ka video un kynmaw bapli. Shuwa ba long jingïaseng. U rung ha ïing mane shuwa ba ngin rwai. Ngi la ïaseng jingrwai ngi i ba um pat loit tupia. Nga ong ïa u, loit tupri. Mho sap tupri poh ïa u mane. So bapli ruh u kyndit thret long. U leh kumto bapli isynei. Mynta nga pyrkhat isynei u bapli. U dei para ar kmie jong nga. Haba ïathoh ka kam te. So, mho rap dupri. Te long ka long ne kein. Lada phi sngew ba ka jingtip lem jong phi ka pynthut ïa phi. Da phi phong tupia, please law tupia hapoh ïingmane. Hynrei da ka jingtip lem jong phi kam pynrem ïa phi. Ym lei lei phong tupia. Hynrei shane pat lada phi pyrkhat pat ïa ka jingtip lem jong kiwei. Te kata ka ïaid da kawei. Phi lah ban phong, phi lah ban law ïa ka tupia jong phi. Hynrei ban pynsngewbha na phang ïa ka pyrthei baroh, it is impossible, ka long ka bym lah long. So balei nga phong tupia, nga phong tupia namar ba jrong shñiuh jong nga. Simple. Full stop. So nga hap ban pynlang ïa u shñiuh jong nga ha kawei ka jaka. Ta ka daw nga phong tupia kumne. So ka don ka por ba nga phong khlem tupia, kren khlem tupia don por. It's not a religion. Kam dei ka niam. Ym don niam. Ha U Blei, U Blei ym dei ka niam. Ini wei tupri te mut phi wei U Blei. To bla ruh. Kata ka dei ka logic. Pynkut dei te. U Blei ïa u ka u te, u sap tupri phi te wei ruh. Te, dem te. Kumta ter ter. Mai, mai. Nga tip dir ong.